Ngai ngu yu blai ni ka por nam ta jong pi we ki balai pelai por kenang ye ka ban skap ye ka kutin ka jong blai hakani ka por nga kwa ban ya pai syapang ka jing sha pen shoy ka jong jisu hadin jong ka jing pen baptis ka ba pila ban syam no Matius ka nong ba saud ka ba arter ter ngin ya pule ka ong kum ni onda ula sha jing it sau peu sngi bat sau peu met hadin kata ula thangan te haba utau nong pensoi ula wan ha ula ong lada melong ukun blai to hukum ya kine ki mau bakin long ki khpu henre ula ya thu bat ula ong la tho bom tang da ukpu hi ba un im ubriu henre da ki ktin baro ba mi na ka shintur ublai hang ne ngio i ola sha jing it sau peu sngi bat sau peu met ula thangan Habo soitan ulo ibu Jisu la tangan ulet ban penshoy yu Jisu ang lada melong si siaw to kun ublei to pen kelak pu ye gini mau ulet ban kop yu Jisu lada melong si siaw to kun ublei pen kelak pu ye gini mau ulet ong u Jisu u jubab yu soitan uang ngampule si sin ong gumni henre ula ye thu bat ula ong la tho ba om tang dau kupuhi ba un im ubrio henre da ki ktien baro ba mi na ka shintur ublai hang ne Jisu ula jubab yo soitan hakum gini ka benta u soitan umut ban kop yo Jisu lada melong si siaw kun jong blai proof ba me melong kun jong blai pen kelak pu ye gini mau u soitan umut ban syukor yo Jisu habo Jisu tangan na kata kapor hoj lada u Jisu u kwa ban le kata ula ban le henre namar bo tip ya ka jing syukor ka jong saitan de namar kata u Jisu om tang dok pu bo bru nem henre dak ten ka jong blai hadin kata habo yo i bo anom dan lat shu de kumei un ya lampat u sa ka jing pen shoy ka ba an ngin skap wong kom no onda kum tau saitan ula ya lam ya u sha ka nong ba ka ba khoi bat ula bu ya u halor jrong ka dong ka tempel bat ula ong ha u lada melong u kun u blai to peno ya lede na bala tho un ai hukum ya ki angel jong u syapang jong me bakin ra ya me ha ki kti jong ki ban yo kumno men jintut yala ka kejat hau mau Jisu ula ong ha u la tho pat men om tenju yau trai u bau blai jong me hang ning yu i ka jing pen shoy ka ba ar ka bau soitan ulet pen shoy yu Jisu habau let ya lam yu sta ka jrong ka tempel long la mi long shi shau kun jong blai peno ya le de nang ne wong peno namar la tho kan mau usim ya ka ktin ka jong blai u pendan kam ya ka ktin ka jong blai namar la tho haswa bagi tagi gejat ki jong me yo bakin jen thot au mau bau blai un ai hukum bau ken ki angel ken ra me haduk kata soitan ulet ban pen shoy yu Jisu ulet ban pen shoy utmu ban pen ngop yu Jisu henre Jisu jubab yang yu sa yisen ong Jisu la ong ha u la thopat mennom tenju yau trai u bau blai jong me mennom tenju yau trai bau blai jong me soitan ang ko por utip ulat tip bau Jisu ude blai kataru udang lek tenju yu Jisu pen kan mau yu baru ong mennom tenju yau trai bau blai jong me bat ka jing pen shoy ka balai soitan ula ya lam pat ya u sha ulum bajrong bat ula pen i ha u ya ki hima ka perthai baro bat ya ka burom jong ki ru bat ula ong ha u kita ke baro ngan sa ai ha me lada mendam ban mane yanga nakum tau Jisu ula ong ha u khilai no meu soitan nabala tho men mane yau trai u bau blai jong me tang ya uhi ru men syakri hai nei yo i ka jing pen shoy ka balai bo soitan ulet pen shoy yu Jisu ulet ban ya lampat yu Jisu pen i ka perthai baro bat ya ka buram ka jong ka perthai wong yu Jisu lada mendam bat mani yang ikine ke baro kin long ge jong me utmu ban pen ngop yu Jisu i kum kata utmu da ka ba pen i yu Jisu ka ka buram perthai bo Jisu ngop yu soitan hendak Jisu ong khilai no meu soitan nabala tho men mane yau trai bau blai jong me tang ya uhi ru men syakri tang yau trai bau blai jong me men syakri om yau soitan udah bau kwa bau Jisu syakri u Jisu dap bantip ya ka ka but ke jong soitan ban pen ko ngu yau Jisu ban penhap yau Jisu ban syukor yau Jisu hendak Jisu namar bau long blai
utip ya ke jing temu ke jong syaitan tang yo blehi men syakri bat tang ya uhi de namar kata syaitan habo yu i banom dan lachu ule kum no tip haba kum tau syaitan ula ino yu hakmi ru ke angel kila yawan bat kila syakri yu hang ne syaitan habo yu i banom dan lachu wan penshoy yu jisu onam lachu wan penshoy yu jisu ula ino yu jisu haba ula ino ke angel kila wan pat kila syakri yu jisu hang ne yu i ka nuksa na jisu haba ula dep man syem ke jing baptis in wan ke jing penshoy kin wan kita kipor kiba usoitan wan ban penlong sarong yu jisu lada mi long kun jong blai pen kelak pui kini kimau lada mi long kun jong blai profil ade peno ilade na jrong jong ne tempel bagi angel ken ra eme adu ka tau yu soitan ulet ban penshoy yu jisu ko ki banget ki jong trai yo le se ga jing em ga jong ap jong peru pi don lala ga jong ga jing penshoy ha ga jing em ga jong pi yo le se pi sngo teng teng kum ban hap no haga jing em gejong pi kata jing dei gejong pi bar utrai hoi pila priang ni utrai pila depan shim gejing ben baptis hendre bisko ba kita gejing ben shoy ki bawan na gejing em gejong pi ki ba palap pi kan mau wat eu jisu mau pi u soitan ulet ban pen shoy ulet utmu ban pen hap eu jisu utmu ban pen hap mu tumu ban pen sarong eu jisu da ka bau ong la da milong shi shau kun jong lei pen kala kpu yi ni ki mau hado ka tau let ban ong yo le se gejing em gejong pi ru pi man ya ga jing penshoy ga jing im ga japi ko ki bangai ki jong trai yai ne hau trai namaru trai u jong ap jong pi bang ngi ai bot ula dep ban job ye ga jing penshoy ula dep ban job apa pi pi bot em yo trai hang ta ken kin wan ru ki jing penshoy apa pi bot yo trai ga jing im ga japi pi trang ban bot yo trai ga jing im ga jong pi kin wan ki jing penshoy ki por ki ba ki por ki ba shitom ngoi pi ha ka por mang shim jing ki jing baptis ngo hadin jong jing pen baptis hadin si benai arbenai ngasngo ko jing em ga jongam ngam sngo wa yo men sim henre ngasngo du men sim adu kata-kata ban syakri ha shwa bangan sim ga jing baptis ngadang sngo yo men sim ban syakri oblai henre hadin bangan dap ban sim ga jing baptis ngadu men sim adu kata-kata hadu bang ngasngo la ga jing em ngasngo useless ga jing em henre kan mau ho try bagi yai duai bagi ne gede jing penshoy yai pen kan mau il ka jong men sim bat hadin bangala job gede jing penshoy ngai i ki ba kamba ki ba try ule ha jing em ga jong ki ba long ki ba ngamla ban mudor ga jing em ga jong de na mar kata ha jing em ga jong ga jong pi la ban mat ki jing penshoy ga jing em jong pi mat ki pila ban mat ki jing ile ga jing em ga jong pi ha ba pi persang ban bot yo try henre ha ba pila it met ban men sim ha try hang ta pin sayo i ki kamba ki bau try un le nam da ka jing em ki jong pi ki ba pin la ban mudur da ka jing perkhat ki jong pi ki ba pin nam la ban perkhat da ka jing em ki pi ba kin ja hang ta ken pin sa sngo tho ya ka jing bha ka jong try but hang ta ken pin sa sngo tho ya ka jing corridor ka jong try ha ka jing em ka jong pi de na mar kata ngakwa nam ta jong ap jong pi we bangin nom du men sim ikwan syakri utrai ai ba kita ke jing e kin wan ai ba kita ke jing ele ki wan ai ba kita ke jing penshoy kin mat wan na ke jing em ka jong ap jong pi u ji suru la mat kita ke jing penshoy mat kita ke jing e mat kita ke jing ele ha ka jing em ka jong ap jong pi ro ai bangin yat nang bagi tai ki jing e ki tai ki jing ile aga jing em ga jang am pi ai bikin long gi ban prang ye ga jing e dei ga jang am pi bat utrai bangin dang scam bat utrai om bangin pen senjor ga jing em ga jang pi endai bangin pen scam kat bandang wan ki jing ile kat tang ina shit ram ga ben chakri utrai amen dei na mar kata ai ga jing em ga jang am pi ngin long ga shit ram ha utrai wala pedeng jing e wala pedeng jing ile ngin ya ro ya utrai ha ga jing em ga jang am pi wan nam kan ran na din endai yai ai buram shotrai yai shakri wan judo men sem ge jing jong pi namar pin sayo i ga ba kham kraw hadin jong kita ge jing e ge jing le ge jing e bu pi kumbau ji su ma pi hadin bu job kita ge jing le bu job kita ge jing pen shoy ke angel ge wan ban syakri u ke wan ban pendan buram u kumjur ge jing em ge jang am pi abangi job ge jing e ge jing le lingba ge jing lam ge jong trai ge jing em ge jang am pi hang ta ge ngin mat ge jing kerku ngin mat ge jing snai ngin mat ge jing pha ge jong trai bat ngin mat ru ye ge jing koridor ge jong trai ge jing em ge jang am pi ngai skam pi osgo ini ge khten ge jong blai to trai nang kerku pi amen